leit trei noh. Phin leit trei na? Hooid. Ata. Ta kaei kata? Phin pat leit na? Ong nga ruh mut leit noh kein bu. Ka pait u kti tang ong ngan syrdiap shymnu i dang lait bu ka lik um te da rah um. Hooid to. Kaei ta nga ruh mut leit noh sngap te da diap pan. Hooid to ta mo. Oh tang bu ïa. Wan kloi dia mo bu. Ïa te nga syiet bu hap pyndiap. Wan miet. Wan miet. Sa wan siat ong siat pho mo. Hooid to ta. Mo. Ri bu poi kloi nga la bu siat nga. Hooid to ta. Mo kmai. Hooid to. Ta. A few moments later. Long, ïa wan phai biang pa. Ïa ko kpa. Nga te ngam suk mynsiem ban leit bylla khlem da deng ka jingkyrshah. Long, ïa pat leit khlem jingkyrshah pa. Ta kein, namar ka la jaboh ruh ka jingkyrshah, nga ong ban leit la ka leit kumne ruh, tang ba ngi ngam sngewlang phi kpa. Oh. Te leit, te la ka dei la ka bu. Jaboh ruh ka leit ïa ka jingkyrshah. Te te ni leit trei shong te u la wi kumno sha te. Bam se sha mo, hap phong ka phong hi te. Ta kein, i bu ong kmen briew un shu leit te u ta. Leit na mo kpa. Ta kein, sa shu leit mynta sa shu kham wan kloi mo. Hooid ta. Ta. Nga ruh. Phi la wan? Tepan! Balei ba phi kumto? O sa katno sien kin ngan ong ïa phi. Wat ju phong te kumno. Bu ngam oi kumba phi dei ka lok nga, nga oi kumba phi dei ka kik. Li. Tymmen briew. U khon shi ïung. Ka tar dang kule hot dog, kule hot mom, kule kmai khluit. Ayo di ma. Ksai. Da ka leit ong leit ji da peit nadien oi jok ka sning puit puit. Balei ba wan hala kata kata ïa nga? Da nga riam kumne kan don jingïapher aïu? Ah? Kan don jingïapher ïa? Hooid. Da peit. With blanket and lung puit. What is it the different? Ni to la biang, ba wan shu ksa khloo da hangne. Shu ksa ka ong. Peit. Kumta bad kumno? Ka shu. Phong ja ne em, phi phim phong te. Te? Ka sa kyrshah pat shano? Ha ïing. Ha ïung. Ka khlieh phong. Kata u dei ka lekin chat bor nga ong. Te pai. Oh, law, law, law. Ka tyrang ka phong lo ka ne kswat plon. Wan ha ïung shibit. Wan ha ïung shibit wan. Wan, sa peit ngan leh ai nga wan. Oh to. Sa peit kein. To kein to. Da nga man shi ïing ngan leh shi. To sa peit. Wan.